play pi baro khamtam iba PS lengdo ibala penya ikani ka debate competition kane ka debate competition kalang kum kata kalat kalanti naka banta jungi ki khon samla ki kimi ki pa bat baro kitu ki badan sam ban pen iya laga jong kasap ban tai ban thir ban persngau ilagi jong ki jing sngau ban persya ya ka ei ka ba maki ki sngau persya ni ban kersya ne ka ei ka ba maki ki don ban kersya tinga ngadai upahara khungwir nga syong asa halal lingkon te hakani ka debate kadan kamat ka baong hatu phidangla pakha sibun ki khon ni phidangla ka bakha tang khindat ki khon te na kalyang ka jonga hangni ngakwa banong banga kersya ni ketu kamat ka baong ni dangla ka bakha tang khindat ngut ki khon balai baka pelong yanga ban kersya ni kani kamat kataw hi kabangai ibun sien hi kibriu ki juang bamangi ki khasi idang de kita kibriu ki badang rit pa idan kam ban khas bun ki khun khanang bangin ya he pa kumbalong ngam ki wei pat ki jat briu hakani ka prathai ho ya kata dan kam tangba kabangi de ban kemau bha ka de kani bangim la ban len ba ladang ki khabun ki khun inang roi inang bun pat bat kataru kacing sniu kandang roy min pet nuk sa shwa tang napo iya la jong napo snong po thao la jong wei habala ya bun pa kin don beg la lagi jong chu sngau ha ga jong mut chim perkhat nang taru kinya pher wei ha wei kalong ka ba e wala ya kata ga ching penya tli nang ta ngan ainuk sa ngan kran be yegani ke shisha namar ba kibriu haba kiladon ne kata ke ching sngo ye pher kawanra isibun ki balong persya aru apo ke imlang salang kuman suang ka bakham isir khai isu akane ka chuk ka babta ka long ba tang na ka daw ba ye pher nyam omlong shu banya rung ye mi banya let yawan wat si para trairu si bahyeng basam kanu tamlei sabat kibriu ki banabar habadan ke ching snoy pher ke ei ka bawan ra pitem kan wan ra tang ke ching yashun kan wan ra tang ke ching isi kan wan ra tang ke jing yapet madong para briu kumju ru ka wan ra ya ka kam yasho wat banya penya bru tang namar ka jingnya ka wan ra ya ka ta ka jing sngu ya pher ka bakhra ha pdeng jungi pat iklat pat bangi dei ki khasi hato kine ki ei baro kim dei ka pap kim dei ka ching tim yangi ki brio ladang in shia kha shibun ki khun tangban pen bun pa yindon pat ka ta ka jing ya tli ha ei kan wan ra ya ka ta ka roi ka par ka shong suk shong san po ka ri ka chat brio kidon kito ki ba ong kumni hana balada nia bun pa kan wan ra ya ka roi ka par ka shong suk shong singan bat ka pen ipu ipieng ya ka ri bat ka jat brio hre hang ne pat ngadon ban ong kumni ba ka roi ka par ha ka ri bat ka jat brio hi kam shong e ha ka ta ka jingi bun pa henry kabakong san hi kadai haga jingnang jing start ba ka jing shempang jong kita kinong shong shnong ladang ya bun pat kan no ru khlam don pat ka jing ya tli kanom la banwan la ya kata ka roi ka par ka shong suk shong san bat ka jing shngan ha po ka ri bat ka jaj bil riu ka ba e ba yo san shar pen ban tang da ka jing bi bat ka jing dum kham tam kumangi lei ki khasi ki bom chiatli kumbala juang dagi babuan syusyuru lada bun khun hab ban kit kata kalengkor ka bakham khia ha ka bai du jor bat ki tu ki bri ki badan tang khandiat ngut ki khun ki babun khun ha ka ni ka ri khasi jungi khambun hi ki de ki tu ki brio ki badok ki baduna ha ka yo ka kon ha ka kamai ka chi bat ki basubelam step bam damit teng teng ha balaya bun e spara ki khun kim yo shu ya kata cing bam ka batay mat rei hi hap ban bam
tang ban im ban te kpo teng wat tang kasipar bakin phong ru kim yo ki hab ban ya tak chat sudah ki hab ban sha kata ka jing sha thar ha uma ho sia kani kata ya ka jing ko jing kha jing ki khun bat kum juru kata ya ka jing ko jing kha jong ki kimi ki pa na mar ba ki perkhat khuslai na ka banta jong ki khun lada yabun e sipara ki kimi ki pa teng kim dan pisa ni kim yo lat shu ban pha school le lagi jong ki khun ki pen pa school no e lagi jong ki khun ki hab ban lej bela desha bela sajan bela tong bela ablang amasi bat kam ta ter ki khna ki bapli kim ban se ki hab ban lej bela tang ban yo ban yarap ban krishan langi ki parah ye haba ki khna ki badang red ki badang dei hak ban yo ban lej school ki hab ban lej song sikri na sing ki brio teng ki to ki khna ki poitre she yen chong ki to ki brio ki bas new jinglong ki badai ni ki mat e kata ka ching sha keren tok met sha keren jat sha keren ben life hujan bat kita ki khna ki bapli ki mat tan ta ki ching chau mat bat ka ching thang men si miet la basni hal hayeng jong ki brio hato kum ki kimi ki pa ki snow kum no haba ki khun ki bapli ki mat ikta ki bakum ki e hato kam dei kapam hato kam long kapam masuk khabun satang ye ki khun khamla ban basa ban patya khamla ban ai kata ka jing ik mi jing ik pa ka bapura halagi jong ki khun habala bun palat ki khun kaman ra ru kata ka jing ya maya nya hapdeng ulak bat kalak namar basibun ki jing duna ki dawa ban pendap ye kani ban pendap ye katai namar basibun ki jing duna ki dawa ban pendap ye kani ban pendap ye katai te teng usandang haba sngola shu ban basa ban pendap ban byang po yeng po sem phet no elade te kalang kor ka bakhya manu bahab ban kit haba ukpa ni tu ulak la phet no kadai ka kan thai ka ban ngat bahab ban kit ya kata kalang kor ka bakhya po ka terpeng jongka hatu kata kamlong kapap na ka bantau tu pa bala shu kha pan roi kita ki khun chakani ka prathai khamla pat ban sumal su kheri ki hakarukom ka badai kumjoru na ka banta ki tu ki thai ki bala sa i na hau tanga habam don shu manu utau banyarap ya ka klaban satang da kita ki jumut perkhat ki jing jar kat sabaphai namar ki khun ki bon ki jing dawa ki bon na e nyo ban se ban pendap ya kata ki jing dawa trong kita ki khun ki babon teng kawan ka jumut perkhat ka basni haka tat hadu banda ong pangam ban se ban thom ya ka sang bangan lila mi la ga jong gamet tang bangan yo ban pendap cek po ikine ki khun ki babon kidan ki bakum kita ki kenthai khasi chumi ki bama hoi hang ning amla ban amba baro kita ki kenthai khasi chumi ki bari khun rei ki bale yakum kita ki kam hle ki dan nimla ban len ni kata te ha e ngin la ban sei ya kita ki riu khrau ki riu nang riu sta tung ri bat ka jai ban riu lada bu na ki de gi bapap school tang shi tung por ki miwa kata ka lat ban let school ban pendap ye gi jing pule namar baya duk yeng baya bun para hoi kito ki bom let school ki bapap na tang tung por ki la hi ban long he long han tang ba kin long pat ki brio ki bakham duna hagata ka jing sampang wat lada ki la ban long he long han ru hoi ban penyap ni ban penhap no ita ikhun ibra long brio po ka po chang kwi kalong ka pop na kalang jongaru hangni ngam krishan re kata namar ba kadai ka pop kasang ba akhmat blay hele ka don ko wi pat kalat kumnu ban pen chang khun ni kata ka family planning
Bạn qua ở bên kili hàng ni ya kito ki baong bakalang pop na dapen jalan kun na pen duna kun hato ya kito pan ki ba sukha pen pun pa ya ki kun khem la ban basa hakata kalanti ka badai khem la ban sharai hakata kalanti ka badai khem la ban ai kata ka ching ik mi ching ik pa ka bapura lagi chong ki kun hato ki ne pat ki dei ki bakum no ki barius pa ki babit babyang hoi lada ki khashi bun ru omni lay namar jungki namar kila ban masa kila ban pendap kila ban pembiang ya ka jing den kam jungki khuan hanai nak banta jungki to ki baduk ki habada perkhat bun sin shwa ban bun khuan namar yo ka wan ra ban bani kata ka jing e ka jing jenjar ka don ka wei ka jing wai ka baang khan riam upna ubhai uwa udai upai khasi baya ha kata ka jing wai ada ban ang bangi day kita kipai khasi bayar hab ong pai khasi bayar kamun day bangi layar ken layar parum pare ladon shani shatai keleng saudong kamun halai ka bachi asngoru kalong ka bat ka ba pen klumar jumut ha ka ju ka por bayan nu an ngai hala ba ki ong day kipai khasi ki parit pa ki batang sitro ka to ko ki jirwai ko pai khasi bayar day kipai khasi bayar kat ba hak jingkran be jing kebri ke mana khasi ki bang ide kita kicai kebri ke badang ripan yang kwa ken ban khabun ki khun nang bangin he pat ken ma bala dangin shuya bun pat klam kata ka jing e ki jing ya tli kham ta bagi para khasi kan man ra dali le ruya kata ka shong suk shong snai ka roi ka pa kanam la hiru ban pemi kita ki riu khra jung ri ba ka jai bulu halai kawan ra ban ban tanda ki comes new comes met ki nong pen chance air hapo ka ri ba ka jai bulu ngahi ong ba ka ni ka de ka debate competition na kata ka daw ngapan sat ki e nani na tai kat bangat tibai khana bangan pringsan ela ka jong kamat ka bamanga ngajet men kersha haba ong debate kamut ni haban kersha ban ni haban penrem ya kata ka badan hakal yang persya nadang ilang hapdeng kata kamu om dai shu bangi dibiet khublai shibun sashi sen biang ya phi baro kumju ri ba pi aslang do khublai shibu